Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka jingjia ka bym ju kham jia koit, hynnin ka sngi ka 18 tarik u Ïaïong, ha ka jingleit hiar jurip jong ka Khasi Students Union, Jaintia Hills, hapoh ka jingïalam jong u samla Ohibait Dkhar, uba long President jong ka KSU Amlana Unit, kaba hap hapoh Amlarem Civil Subdivision, ka la lap ba ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapoh ka shnong ka la wanrah ïa bun ki jingeh hapoh ka shnong ka thaw. Haba twad jingmut ïa ki daw balei ka jia kumne, na ka liang jong ki nongshong shnong kiba la ïakynduh ïa kine ki jingeh, ki la ïathuh ba kine baroh ki la jia na ka daw ba kim shym la kyrshan ïa u rangbah shnong u Bah Thomlin Surong, bad ka jingkyntait jong ki ban siew ïa ka bai wai jong kane ka jaka rep jong ki naduh u snem 2010. Kawei pat ka daw ka long ba na ka liang jong ki kim shym la sngap ïa ka hukum jong u rangbah shnong, hynrei ki la siew beit ïa ka pisa bai wai sha ki trai jaka. Dei na kane ka daw ba kiba kyrshan ïa u rangbah shnong ki la thang bad pynjot lut ïa ki bri jong ki, bad kyntait ruh ban ai ïa ki kot ki sla ba donkam wat ïa ki khynnah kiba leit pule shabar. Ha kane ka sngi ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki nongrep kiba rep ha kine ki jaka ba la shah thang, kiba la pynpaw ïa ki jingsngewsih ba kat u rangbah shnong un leh ïa kine ki kam thombor. Na ka liang jong ki ki la dawa ba ki dei ban siew ïa ka bai lut ksan jong ki mar rep kiba la shah pynjot. Haba wad bniah shuh shuh na ki trai jaka jong kane ka jaka rep, ki la pynpaw ba ka jingïaleh pyrshah jong ki ka la sdang naduh u snem 2010, ha kaba kine ki briew kim shym la siew ïa ka bai wai jaka. Dei hangne ba ki trai jaka ki la ujor sha ki bor jong ka aiñ ba kin leh ei ei bad ïa kaba donkam. Hadien ka jingwan jurip jong ki bor jong ka aiñ, la pynsangeh noh ban rep ha kane ka jaka da kito kiba kyrshan ïa u rangbah shnong. Dei na kane ka jingkhang noh jong ka aiñ ïa ki ba kin rep, kaba la pynlong ïa ki nongkyrshan jong u rangbah shnong ba kin pynjot ïa ki jaka rep jong kiwei pat. Ki sdang naduh, ki sdang ban sangeh siew ïa ka khajna ka nongkhad, no. Naduh u snem 2010. Ka khie pat ha 2011. Haduh mynta. Ki bun hi ki dang siew. Ym dei ba ki bym siew. Kiba bun ki nongrep, kiba rep hapoh kato ka jaka jong ngi, ki dang bun ki dang siew. Tang kito kiba don ha kato ka shnong, ba don ha kato ka seng nongrep Amlanai. Tang kita kein kiba ïeng pyrshah ïa ngi kum ki trai jaka. Naduh sdang, naduh nu tlang da dep, ha ka por ba khoh synsar mo ngi ong. Naduh kato ka por ki la wan bud sha ngi. Ynda ki la wan ngi ong kumne, ngi ong beit, to ngin leit buh beit da ka FIR sha pulit. Khnang ba ngin sakhi beit ïa kata namar baroh ngi ïa tip lut namar ym ba ki shu leit na ri na ri, harong harong ki ïa leit. Da ki group, ki group leit thoh ïa uto u syntar jong kito ki nongshah. Namar kine kiba shah aïu kim treh ban ïa leit buh FIR sha pulit. Te ngin tip kum da kawei ka lynti ngin ïaid kein. Tad ki nongtrei kato ka jaka mo. Te ba ki kein ban sign kato ka FIR. Te ki pat ki ong, namar ïa ngi ruh last year ngi la shah ktah. Ïa khoh ïa u synsar ngi kata ka por. Ni snem jong nga ruh ki khoh. Te ngi buh FIR. Te ynda la ïaid ka kam, ki ong ïa ngi bym biang witness. Te to pynkut noh na case. Kata ka por nga ruh ngam tip ban ong kumno kumno, nga shu ong beit. Ngam sngewthuh kumno ban pynkut. Haba ki briew ki la tuh, ki la kit la sumar, kumno ngan pynkut. Te shong ha phi kein ki bor ka aiñ mo ban peit ban tohkit ban bishar. Ki ïaid beit kito siew kumto, pep la ban siew. Kito pat ki pyrshah ïa ngi kito ba leh donbor te ki khlem siew naduh 2010 bad kwai bad synñiang, synñiang ki khlem siew. Em, te wa shu nok phi. Ba kim ïoh ban siew, ban khoh, ban leit siew mo phi. Long te tu na long ta. Wat haba ha dor synsar ruh, ha jaka ban shim 10 sien tang sa. Da rem ka dor, da rem ka dor, ki kham ai bun. Da hap ka dor, ki kham ai duna dor. Haba ym ïoh ban kheit, leh kumno pat. Leh don bor kata te. Ka long kaba leh bor don bor kita da. Da ar sien lai sien na pynjot ka dei, da lai snem ngi tong nga. Ba por khoh me por khoh i da ne ki da tai. Man u snem ïa sdang rep ne. Ne. Sdang rep ne. Te nga im pawnut te ngan tip shuh, te nga im ïa khlaiñ. Por rep, por le, por kit, por rep. To na kor, na kor nung kba. Por to. Pynduh, pynduh i na nga ro. Nan lai lang ro ba ki rep, nan lai lang ro ba ki. Ding ano ding bha bneng ka pyrthai. Te to de ïarep, ïarep lang ta lam tan re. Na kut ka tan re. Pynduh ba ka ang sangot, ba ka pha, ba ka dung kba ro pynduh. Kino sien da ïa pynjot kine thaw. Ba mynta mo. Ba mynta na lai sien. Lai sien. Nyngkong. Ta. Long kane ka shnong kumba ong long mynshuwa ka shnong dei kaba don burom ka bym ju don kano kano ma. Te ha u 2010 ka mih kata ka jingbym ïasngewthuh na ki paid jong u rangbah shnong, nongïalam. Ma, nongïalam shnong. Te u ong ïa ki paidbah ba ngin ïaleh bad kine ki trai jaka ba ngin suk ba namar ngi shane ngi shong ha jaka jong ki. Ta ki trai jaka kumba ong hap siew katba ngi ïoh ïa ki trai jaka. Te ka jingthmu jong ki long ha kata ka por ki la pyrta shnong ba kino kino kiba leit ban long bym bit ban leit siew ïa kita ki kumba ju siew ma baroh shi rta. Te kine pat ki paidbah ki ong ngi pat leh kumta te ngi sngew ka long ka pop namar la ïateh bad ki trai jaka la ïa naduh ki ma ki woh ki meirat parat. Te hadien nangta ki pyrta pat ba kito kiba leit long kim don long ka shnong kam long kumno. Shu ong beit ba shu kren lyngkot long ki la shah tait shnong ma. Long ta rukom. Te hadien nangta la shu ïa sdang ïa ïaid kane te la poi sha ka jingïakulmar la 30 jait. La ïakulmar para shnong naduh kata ka por. Te na kata ka daw te kine pat rangbah shnong u plan kumno ban pynshitom ïa kine ki paidbah. Khnang ba kin long kin leit nguh te, long leit dem. Namar ka jingmut jong u long dei ban ïaleh beit baroh shi shnong. Te kita pat ki bym kwah te u baduk ba nalor ka jingduk te ïaleh sa ïa kita kiei kiei ba shano ïoh pisa. Te ki na ka liang kine ki don kumba 50, 52 ïing. Te na ka liang jong ki te ki kim treh. Te long nga la long kum nongïalam jong ki. La bun ki kam ba ngi khun ma. Naduh kine ki residential certificate. To ïa kita leh haduh mynta ruh ym pat lah ma. Te poi sa ka point ba wat ïa u khaw ration ruh ki la set, ki la pynduh ïa kine. Te haduh ba ki la ïakhun sha u SDO supply ta ngi la long la jop la ïoh. Kata ka residential haduh mynta ruh ym pat ïoh. Lada ki leit u ong phi phim dei ki nongshong shnong. Te don hi namar kiba la ngi la ai jingthoh wat sha ki SDO ruh halor kata. Te long ka don ka ong beit long ka por dang don tu Bah Syiem kum SDO na ka liang u la ïarap. Te u la leit tu la wan da kawei. Te kata long ynda don kam kumto ba kin leit sha block sha HA. Te kin da leit sha block kin da kylli u ong BDO wanrah kata ban pynshisha ïa kine ki longïing baduk ma. Te hangto kin da leit pan ha u pat. U ai da kiba ong beit ong tip ha kano ka dur. Te long ïa kata haduh mynta ym pat ïoh. Long na ka liang jong nga ngi la buh jingthoh hapoh District Council. Long la lai sien la ïakhun ïa u. Long ban ngi dawa ba ngin ïoh noh rangbah shnong ma, rangbah shnong noh da uwei. Te tang ba kaba kut hi ki ong ba ka majority. Te nga leh kata ka por la sngewdom ha. Napoh dorbar por ba wan administrative wan ki ïa u shane. Long ban kumta te long kum ngi hi minority te long lada phi pynïap ruh biang. Leh ïa u ïa shong ne. Pynlut por. Te long ha jingshisha dei ban jied da u briew long, ngi mynjur ngi sngewthuh ba dei uba bun paid tang ba ngin jied da u briew uba synshar lang kein baroh khoit long ta rukom. Te katba ki pat dei long tang ba dei u ba long kumta da u long nongshoh noh la da u long nongpynïap briew ruh biang me. Te ïa mynta ruh dang mynta ruh ngi la leit thep ka aïu em. Namar mynta lei ngi la long ngi la sdang bun paid ma ngi. Te ngi la leit buh jingthoh. Te da leit buh jingthoh te ki ong, ong ngin phah ïa u ban ai report halor kine ki jingthoh jong phi. Te ka kut kumta hi. Ngin da leit sa shisien ka file ka dang don sha u EM, leit sa shisien ka file ka dang don sha uta. Te shitom. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngew diaw. Nga ba long kawei ka kyntien namar ha kato ka 13 tarik hadien ba ngi la ïakynduh bad kine ki para shnong para thaw kiba long para doh para snam jong ngi. Ki la ong ïa nga ba ngin ïa leit kynduh lang ïa ki bor jong ka administrative hangtei hapoh DC office. Ha kato ka sngi ngi la leit ïakynduh, ngi la ïa buh ka jingthoh. Te na ka liang jong u DC u la ban shimkhia ha ka jingïadei bad kane. Bad mynta ka sngi 18 tarik hadien ba ngi la ïoh ban poi sha kine ki jaka, ngi la ïohi da la ki jong ki khmat. Ka long kaei kaei kaba sngew phylla bad ka long kaei kaei ruh kaba ngi hap ban pyrkhat. Kaba ngi la ïohsngew na ki jingphylla jong kine ki trai jaka kiba don hangne ba la ban ong ïa kine ki huri hura, ïa kine ki jingkulmar, la ban ong ka don ka jingïasngewthuh jingmut. Para nongshong shnong ngim lah ban len, ym dei na kiwei kiwei ki bor, hynrei na ki trai shnong hi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, kum ngi shait ïarap hi ha kino kino ki bynta ïa kino kino ki para doh para snam jong ngi la ki don ha kino kino ki jaka. Ngi long la kloi ban ïeng ban shim ka sienjam ban mih shakhmat na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew hi. Hooid, na ka liang jong ngi haba ngi ïohi ïa kine ki jingjia, kumba ong mynne, ka long kaei kaei kaba sngew ktah shi rukom. Bad ha kane ka por ngi phah ïa kane ka message sha ki bor jong ka aiñ, kumba ngi la dep ïakren bad u DC, ban shim ki lad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa kum kine ki riew bym don ka jingkheiñ ïa ki para briew, ïa ka hok long briew man briew. Te ngi dawa ruh ïa ki bor jong ka aiñ ban shim ban teh lakam hashwa ba kaei kaei ka ding kan klang. Namar kine ki long kum ka jingsdang jong ka jingïapait hapdeng jong ki para doh para snam jong ngi. Te kumta ngi phah ïa ka message sha ki bor kiba dei peit ba kin sngewbha ban teh lakam, khnang ba kan ym mih kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih nangne shakhmat. Bad ngi dawa ruh na ki bor jong ka aiñ ban pynshitom da kaba tyngeh ïa kiba kum kine ki briew kiba thrang bad kiba shim ïa ka sienjam ban klun ei ïa ka hok jong kiwei pat. Te shuh shuh na ka liang jong ngi kum ka seng, ym dei tang mynta, hynrei ngi dang ïaid bud dien, ngi dang ïaid shakhmat, ngi dang pyrshang ban wad ki lad ki lynti, ngin ïaid kham shajrong, kham ki bor kiba halor ban teh lakam ïa kine kiei kiei. Bad ngi khmih lynti ba tang ba ka jingïatreilang ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong ha kane ka shnong, ngin ïa mih ryntih lang la kano kano ka dur. Ngi na ka liang jong ngi ngi long kiba la kloi ban ïoh ïa kata ka hok long briew man briew jong phi baroh shi katta. Te na ka liang jong ngi tang kata hi. Bad sa kawei ngi kwah ban ong, kumba ngi ïohsngew na kine ki para nongshong shnong ba u rangbah shnong ba don hangne u shim ïa kata ka high level power jong u ba kumno ba ïa ki trai shnong ba um lah ban ai ïa ka residential certificate. Kata ka long ka aiñ kaba bakla ba uno uno u rangbah shnong un ym lah ban pynduh ïa kino kino ki jingdonkam kiba dei ki khun jong ka shnong. Hooid, na ka liang kata ruh ngi na ka liang ka seng ngi ïaid bud dien halor kato ka jingthoh na ka liang ki nongshong shnong ki la buh sha ka District Council. Namar ïa kane ka bynta la kham kynti ka District Council ha ka jingïadei bad kino kino ki rangbah shnong, kino kino ki shnong ka jylla jong ngi. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ïaid bud dien ïa kane bad ngi tip shai ba uno uno u rangbah shnong un ym lah ban pynduh ïa kano kano ka jingdonkam jong ki khun jong ka shnong hapoh jong kino kino ki shnong. Shuwa u long kum u nongïarap ïa kine ki trai khlaw ban ïa peit ïa ki nongrep. Te hadien ba ki la pynpep ïa u ban trei lang bad ki, te mih noh kane ka jingïakajia. Te mynshuwa haba u dang don te ba lada ki don ki jingud ki nongrep ruh ym don jingkulmar. Hynrei hynda u la mih, mih kita ki jingkulmar lyngba jong u. Te haba la mih kita ki jingkulmar, te ki long noh kum u nong, u president jong ka seng. Te haba u la long president jong ka seng, te kine na kane ka shnong kiba trei hapoh kata ka jemidar hi, te kim bud ïa u. Namar ba u ïeng pyrshah ïa kitai ki jemidar, na ka daw ba u la pep ki nongïarap ïa ki. Te kim bud ïa u. Te kita kiba bud ïa u, te ki pyrshah ba kin ym ai khajna shuh ïa ka rep ka riang. Kine ki shiliang pat, ki don ar liang hangne, ki ai ïa ka khajna kumba ju ai man ka snem. Te na kata ka daw ka mih ka jingkulmar hapoh ka shnong, ba kiwei ki ïa dang sah bad ki jemidar, kiwei ki ïa tuh ïa kane ka khajna, khajna ki trai khlaw. Te na kata ka daw suki, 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 mih wei hadien wei ka jingïakulmar hapoh shnong hapoh thaw. Te kumta kane ka shnong ka la shitom bha na ka bynta ba ki long tang ki bym nang bym sngewthuh ka lynti bad ka lad ka jing ban leh na ka bynta ka jingïadei bad ka sorkar ruh kim don jingnang jingstad, te ki shu lyngngoh hapoh shnong kumne. Kumba la i peit shiliang ïa ka shnong, u peit ïa kito kiba don na ka liang jong u, kiba ong kata ka seng nongrep, peit u sumar ïa ki ha kino kino ki jingkia. Bad ïa kine ki bym bud ïa u, ki u pynnoh ïa ki, u jingpyrshah ïa ki. Tang shu leit sha ïing jong u leit kai kumto phah kdoh ïa ki. Nang ba ma ki kim ïoh ban wan sha u, ïasoh bad kata ka seng.